Ai khublei ïa i Bah Stai Harbteng ryngkat ka kynhun ka jong i kaba i na ka dong ka thaiñ ka jong i, ka kynhun kaba leit ai jingïarap ha man la ki jaka kaba ki ai kyrteng ïarap ïa ki ha ka khyllipmat kaba donkam eh. Te khublei shibun ïa phi kum ka kynhun ka jong phi na ka dong ka thaiñ ka jong i. Bad ngi kum ki nongïalam jong ki seng bhalang na KSU bad ka FKJGP Kyrsha Circle, ngim lah ban khlem da pynpaw ka jingai khublei kyrpang ïa phi kum u nongïalam Bah Khmat eh, Bah Stai Sing Kharbteng bad ïa ka kynhun ka jong phi hi baroh kawei. Hadien ba na liang jong ngi kum ka seng, don ha kane ka longïing jong i Hynriew Diedena Kharlongki, hapoh ka shnong Panpaw San Ngut Rum. Hadien ba ngi ïohi lyngba ki social media ïa ka jingshitom ba ine i Hynriew i la mad, te kum ka kynhun ha ka kyrteng jong ka WhatsApp group ïarap ïa ki ha ka khyllipmat ba ki donkam eh, ngi wan mynta ka sngi ka 6 tarik ban ai mynsiem bad pynshngaiñ ïa kane ka longïing lyngba ka jingïakyrshan jong ki para doh para snam na kylleng sawdong. Te ha ryngkat ka jingdon lang jong i Rangbah Shnong ka shnong Pansngot Rum, ki paralok na ka seng KSU bad FKJGP Tyrhal Circle bad i Assistant Secretary jong ka KSU Central Body samla Pynshai Rani bad ki paralok ki jong ngi na kane ka kynhun katba ngi don kum ka sakhi ba ngi kwah ban wan ai mynsiem lang ïa kane ka longïing bad khamtam ban pynsngew sha ki para doh para snam ba kane ka longïing ka donkam shisha ïa ka jingïarap bad i Hynriew i don mynta hapoh, i Hynriew Diedena Kharlongki i don hapoh hospital. Bad ngi kyrmen ba U Blei hi un kner la ki sangti ba khlaiñ bor jong i ïa kaba in ïoh khia noh. Bad kumjuh ruh i paid jong i i don hapdeng ka met ka bym da khlaiñ, i hap ban leit shapoh hospital na ka por sha ka por. Te ngi buh ka jingkyrpad ïa ki para doh para snam kiba don ka mynsiem sngewlem ba lehse ka jingwan jong ngi mynta ka sngi kam pat dei ka jingkut. Hynrei kin don sa kiwei ruh ki paralok, kiwei ruh ki kynhun kiban nang ïai bteng ïa ki kam leh isynei. Te ngi kyrpad sha baroh kiba don ka mynsiem sngewlem ba sngewbha ba phin ïa mih shakhmat ïa kaban wan sha kane ka longïing ban ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Ba lehse ym tang ïa kane ka longïing hynrei ki don shibun ruh kiwei ruh ki longïing kiba donkam ka jingïarap. Te hapdeng jong kita kiei kiei ruh ngi kyrpad ba hashwa ba ngin noh ïa kino kino ki jingïarap, pdiang ngi donkam ba da pynthikna ba kita kiba lum ïa u synñiang ki dei kiba shisha, kiba trei na bynta ka jingmyntoi jong kum kine ki longïing. Namar ba ngi tieng ba ïoh don ruh ki riewshim kabu na kum kine ki jingjia. Te tang ine i ktien ba khyndiat sa shisien ha ka kyrteng jong ka WhatsApp group ka jong ngi ba ngi ai kyrteng ïarap ïa ki khyllipmat ba donkam eh. Ngi buh ka jingduwai ha khmat ka khet kaba khraw jong U Blei, ba U Blei hi un kner ki sangti ba khraw jong u ba i Hynriew Diedena Kharlongki bad kumjuh i paid jong i kim ïoh noh ïa ka met phad ba shait ba khlaiñ bad ba khiah krat. Bad kane ka long ruh kum ka khubor sa shisien ban pyni paidbah ïa ka jingtreikam ka jong ngi ba kaei kaei ba ngi leh, ngi leh na bynta ka jingbha jong ki imlang sahlang ngi haba shai bad haba paw. Te sa shisien khublei shibun ïa baroh ki paralok kiba don hangne naduh ka shnong, naduh ki para samla bad ki dkhot ka jong ngi, bad ka jingai khublei kaba kyrpang ka leit sha ki dkhot bad ki para doh para snam kiba la noh ïa u synñiang sha ngi kum kynhun bad mynta ka sngi ngi la wan ban aiti ïa u synñiang ha kane ka longïing. Te tang ine i ktien ba khyndiat, khublei shibun.